Namar hau orang ba hi ngan itu hok ipi om judon klaim ra. Am don klaim ra. Tang hakan thai don klaim. Balai bang seong ba lada. Urang ba ule tam kan no kanoru lada upet ya ka akor jong kata kawe kan thai ba uya hap kurim hadien nala ka tengah. Bat upet ya kan uksa jong ka tengah. Kanu ka babhana pedeng jong kini. Namar lada piwan ni ku murong ba dangi wat sis pangut ki tengah ru akajat beriu jongi kanom dor ka jengi fair kalong bet kaju kan thai. Namar ki kan thai jong kajat beriu jongi hi kila sai kai nadu pro saudang pelun saudang nadu penar boy war khasi parokhot mo kilong bet kaju ojing long namar kaju ojing hikai kariti gudustor ban simjat kan thai Henry kajing bun jong ki long kemi bakit kunrei kajing bun jong ki senrang kiba i sitang por ki kanthai kani borokhot hi kadai na kata ka society kabangi ngiwan ngi le ngi kam namar balai baki kemi ki pa hi borobor haba kila don laki kon ki ti kim nang ban seneng ban kraw ban pen i kinang perkhat baki khun kim tip i ai ya kata kam song kha kat ba hapo school hapo college kila ada bihikai ya kata physics mo physics lada le tam urang ba handre ka jing yade kadang don ben handre lada le tam ka kanthei ka jing yade kala dukut no namar ba ka kanthei ka hapun ka hapkha ka kanthei ka dei ka ba ka hap kit ya kalangkor namar ba ha ka jing sisa udi ban kit langkor urang ba handre ka dustur jongi pede ki pen kit penban saka kanthei kade halor jong kata kamut ba kata ka jing yade sisen ba ka kanthei kala ya tam shawei orang ba amju kwa syu ra namar ba usngu thu ba kam syam la don kataka jengker jengda ya la kado ya la kamet ba kam ker hiru ya ukpagi kon la ne ya ta uba kadon jingi dei la ri usamla la ne utenga te kamut kata kamut orang ba unam la syu arngut laingut bangin ya wei usenrei ni pen don kambat usenrei nar bat usenrei dieng kata nom la ban long dei na kata ba uthlong la ni ka thlong la da sina da de unar ngan ong ipi te kamut habdung hida unar te uthlong la da sina da udieng te kamut habdung hida udieng te pide mas ngotu ong tangan ai pi da farsi la da uthlong dieng ngidung da unar te uthlong dieng tangan no la pra te la da uthlong nar dadung do uding ne dadung do unaro ubiang baik jadi hang ta ka ngis ngotu balada ka kenthei ka bala ayat bun tengah hi ka bala bun ki tengah kanam don jing perwa i isu yano yanoru handrei ushen rang pan lada uyat si pongut ki tengah ru lada usyam kanu ka briu ka babha bar ka buram u ulit song hang ta bar upai hang ta pidi ban ngotu ong ta kai nakani kin kadaw ba kani ka jing pensai jonga halor jong katuka yumo bak pi request ban pensai po YouTube channel ka jing request halor jong katuka jing tho Facebook de kade jong ilong kume ne jong samla ba ong ba lada le tam urang ba ka jing ya dei kadang don ben bat lada le tam ka kan thei ka jing ya dei ru ka dukot no sindon ti phidi ban sung tho ang ne kin kum kilong kume namar ba ha ka jing sisa kat kum ka hukum lei hi kamut kam de da ba kajat ka khong kan dei ka kan thei hande kajat ka khong kan dei se orang ba hi tang ba ha kan ni ka riti ku dustur jongi ka bala syai lam bakla ka badai ka riti dustur jong ki khwan mantoy la ne jong ki politics la ne politician bani mantoy la de ki pan khalo ki pan sarong ka kan thei ki pan ngomeng ka kan thei ha ka bakut ka samarwei bat ha ka bakut ka syukit khunrei tang ba amdan mano basngapsun ei wala dei ka kur kajat wala dei ka riti ku dustur la ne ka balang kamut Sngausun ai lada pinpet ya gini ki kentai bakit kunrei tangba amla banli ai namar ba hadu menta lada dei ki long kemi ki bakit kunrei ru kim semlala ban perkhat kim semlala ban ngothu bat bun sin ki mong bhai gini ki jingkran ki jonga warak ke imlang salang ka jongi kamut ki mong bhai ki ki bangang kran hanrei kamut yang bangang mut pensnio dan ru ki ba ong nga ba uksut na dei tang kisang bahalang bala pan bha ong em ya kisang bahalang am semla itu dakaan Henry, ya ki balang ro empat itu dakaan.
bat ya ki dustur empat itu rakaan hakan ngi jaj benriu jungi namar semladon an bat ya ki kurru amdon an re namar kakhakur mala usnam mo kakhakur mala usnam kani gri ka kambe an haka imlang salang jungi namar bala dapi tangjat ya kanu ka tengah ubriu kani ro kadi ka kambe an nak takadaw amdon an haka jaj benriu jungi bat kurru kami mala usnam bat balangru kami mala usnam dusturru kami malausnem, sang balangru kami malausnem, partiru kami malausnem, namar balay, ngangan ong ipi, ejection polisi kamdon, health polisi kamdon, reservation polisi amdon, ancong suman amdon, ti kade halor jong kata, kabangi ngidi bal snotu, kakten la jong ru amdon, empat itu, ILP amdon, ti pidi bal snotu ong ta. Nagani kadaw ngangan ongi pi kum kilong kumi kilong pa kibala pule puthi bat kum ki kon samla kibala pule ngan ongi perkhat bah namar ba kakam songka songman le kam de ka kon set jakai balada pi sukumen tangi kata roy ka jing bah kam don te kam don jumut ka jaj ben riu kala nang roy ki jing sniu kila nang kan rei ka jing bah kam don namar balay ngiyo kinong tawaan dagi mantu ngiyo kinong tawaan dagi riu bean ngino yo kinong tawaan dagi maretlan kipan kha ye kijing sniu bo bon jat tang ban kispa ila dia bat ban yo nong ila dia kipan jot iki imlang salang dia nak takadaw ngangan ong ipi baro khot kibriu ada pipule ke kitab Deuteronomi nakalnong ba arfulai ka ba ladang ngaju perkhat ban ngapuson bahai kan dia ba ka hakate kita kadi kebala rim nagi barim tam bat ka ongkum ni kibriu bade ban kentat no nakanyam kerukom tikum no ngila ban iem klam kanyam kerukom dadangin perkhat ak tinggal juk mentali ban i kebalang kalong ba e ban i ke restor kalong ba e hendrei tang kani ka we nga su ong ipi balei ba kate ka kitab ka kadeu saingi bangi di ban snotho simet namar balei man lo way po way ubrio lada umlet sakano kano kariti krustor lani sakano kano kanyam karukom ro handre usyani atang hublay kata kade ye udai uriu nget blay wal da usa marway ru na kani kada ba uji suru balay ka juk menchua usa penyam namar ba kalakan rei kata kadustor kalakan rei kata ka jinget blay berong na kata kada ba uji su ukuran persya iki berkhot na kata kada ki sepenyap that rong halod ding pna hakani ka juk mentaro kumbakaran manga baro ahi kita ki babun pat kinong bet ba uni udi kusut uni udi 666 uni udi Lucifer uni udi Chris lamler kinong ha kata karukom khanang ban yo peniap no ibadeng do todong namara balai ngikwa ban im lan ngikwa ban im halaka jong kamon ngikwa ban le be an ngikwa ban peniap briu ngikwa ban penmi kenrum kenram ngikwa ban penmi huri hura handai jing baha kam don ngim kwa eka an ka ba shisha ban pen bahai ke mlang salang jungi handai ngikwa tang ki kam be an ki kam penjot, ki kam pensniu, ki kam lamler, ki kam jeler, ki kam thok, ki kam syukur, ki kam tu, ki kam tim, ki kam pendiap briu, ki kam rip kentai, rip iklung kena, kani bar khot kadi ka ei, kepala hikai, da ka dostor nong wei, bar ka jinget nong wei. Hakani ka jat ben riu jungi. Namar haka dostor jungi, omdan re ka jing tang jat e ka tengah ubriu. Omdan re. Deina ka tagadaw, ba kani ka jing jot hi, ka kenre kani ka jat ben riu, namar ba ngimpat la ban kiar. Nakini kijing hikai hakini ki dostor thau brio kaan ba shisha kam don bat hadu manta amdon kanu ka an bala pon bhai kani ki jat ban rio pidi ban sngo tho bhai kata